Khwai shibun ya phi sa chisen nga ba gracious imli present juga new nongstoin sport social and cultural club. Ngawan ra ne ka khubor ka basokmen na ka bantai jong phi ki peit itu i football juga ne ka dong pat ka thain ki jungi. Baka new nongstoin sport social and cultural club kelapun kreb yang mata banstang ya ka tournament open to all knockout football tournament arajar arsan arajar arpun reu ka tournament ka cash prize ka balong lai lak tingka ka tim ka bajob kan yo banra ar lak tingka bat ka tim ka barem final kan yo banra cilak tingka plus trophy plus medal bat ha kan ka tournament nakaliang juga klub nyilapun kre bangin peli pedra bat bantang no ha ka ar pusau terik mentau 24december ar hajar ar pusan nadu ka por khat ar sanpho no phais ngi te kumta ngi khot ngi weri phi baro gi pai wi football joga de gadong bat ka thain ki jungi ba phin so ba banwan ban ai ka jing kristian biang sa chisen ban sakhi ya ka ne ka tournament ka bangin apun kre shai ka bangin sedang ban peli perdano ha une u ar sau trek mentau 24december ar hajar ar pusan ka bai tiket nak benta jong phi ki pai ba ki bawan ban sakhi ban peit ya ka ne ka jing lekai kan long tang san pho dika marwe ti kum tangi khot ngi weri phi bagi tim ki bani ai reng ha ka te ka sngi peli perda kan dei ka wi ka tim Bright Star Football Academy ke badi ke tim ke ai Jingiakop le ke slam ai Jingiakop ke bala seng de ki arngut ki coach ki bapau nang te nang ba silong ki banwan ra ki player ki batibet nang ne na ka dong ka than jungi bat na shwe jakaro kan ni kendu bade khun persya bat ka mausor mau poj ka bade nang thi na umdang thain ringdo West Khasi district kini ki art ligi tim ki de ki bala per kreba ban shoot ya lagi jong ki reng ban hier madan ban ya ai reng ha ka te ka sngi pli perda te kuman chupti pipi ha ka ne ka tournament ru ngila pediang tang khan riu tligi tim ki batibet ki bandrung ban shimta ha ka ne ka tournament ka ban tang be direct da ka round 16 le ne ka pre quarter final sai chi sen ngi khon ngi weri pi baro ba pinwan masaki ya ka ne ki jing le kai ka bangin satang ban pli perda na du ka ar sau trek berai di sembar ar hajar ar san kum ke jing pen kre na kam ta ka Christmas ka badai ka jing khai unok penem jungi ngi wer ngi khot soba ya pi baro sha ka ne ka jing pli perda ka ban satang ha ka te gasi kublai shibun kublai shajar ngo nginda na kendu na ka por ka new nongstoin ka pen kre ban tang biang ya ka tournament kublai shibun